Ngai khublai fi baro sai sera ka kardeng ka badan bor bar ka bayem ka jo tra Jesus Christ ngadan na ka yeng jo ka jindwai hagane ka balang ne lailing kot ai ka snong kadan ka jindon ka phala ka jo trai hagane ka jaga kadan ka jin pensle ka ba kentang ka jo mensim khot jong blai hallelujah kadan ka jindap ka jindon ringkat ka jong blai ringkat ka jingai ka jin pau ka jong mensim khot hallelujah ngidang yerwai ka jirwai dong jin pensle hangne menta kadon ka jin pensle ka ba kentang ka jo mensim khot kadon ka jin pensle ka ba phala ka jo mensim khot hallelujah wan menta kumne ka to ka jaga kadon ka jin trai ka jo mensim khot jong blai ngidwai Bafin mat eka tin penkendo umur sebakot. Ngidwai fin mat eka tin tray kabar don bor umur sebakot. Ngidwai fin mat eka tin penkha kabar ka bor umur sebakot. Eka longi eka jong belai hallelujah. Kadang kompriang tin persle agar eka jaga. Kakerdeng juga khubor kalong. Kading persle kabar jur. Balasang nong rem nak kita bergong Samuel. Kalian nong kabar khat riu. Kita khat khanar khanai. Utiu la pa bo la lam ya u tiu la long ba sausen tiu bar ba habriu kakhmat bar ba ibha ban khmiu utrai tiu long tu khi tu persleyu namar ulong uniken udi uni persleyu ne hallelujah dan pring jopi pidi ki brig bala sha kantai ki bam dan ba priang dan ba nyokor utrai wang deya pi ban persle Kaya pi ban persle hallelujah. Tiu Samuel la sim ya kata rengom pnian. Mau la persle yu abren ki himmenju. Baru masimu try lawan jor how David nadu kata kasni. Masimu try ulawan jor how David nadu kata kasni on the gum Samuel la ki bo la lek sharama. Kat kita balugong Samuel no bakhasan gitu ya ka jing thang man sim jong Samuel hadi ka jing phaidien jong Saul. Ulah penjabur ramai oblay, simla ko ngo yo oblay usol. Baru Samuel ko aya kendo uso. Ya usol hadu kesni juga jinyap. Ukhlaman mi wan jo yam sosi, so dia mensim. Pat donor kadang kadang thang. Namar ke ibu sol le. Dan pring jobi ki pri jo oblay. Kidan kadang thang mensim. Halo ke dia syam ke kendo. Kadang kadang badnor ke grudge. Pim kuai kendo uso iki bengai. Pim kuai kendo uso ki pri jo oblay. Tang banyak khublay kti pim kuai uso. Samuel kala jateng kumta. Uyam sa sosi nakabanta jong usol. Kita bergong Samuel khandura nong ka Bible gong. Kumni bo try wong sakat no miniam brio nakabanta jong usol. Ngala kenta yu wanong sim. Sakat no ngitang yam brio. Sakat no ngitang songsa kading sosi. Kading kuslay. Yang no nakata jaga kading sosi kuslay. Utrai wong sawat pendap eka reng do kompriang ngaran ko khubar banong ro syafi sakan do pinang susi pinang kuslai yang pendap ya ka reng do kompriang ka reng ke kren ke bor ke jingklang ka reng ke kren ke jingdiang umpriang tiang ya ke bor tiang ya ke jing pesle semba khot jonglai yang pendap eka reng do kompriang let Bethlehem namala kre yo weni ki khulu jese ban pesle si hallelujah. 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 Ando po Samuel ke siap ting lot kinong Bethlehem.
Habawan Gibril jong oblay mit syagara ge syaptin. Kerja cuan ke bakal penbet lupa kelam kemilin ciwan ubrio jong oblay assignment ke kam no try. Kibrio jong oblay ke badap du mun sibuk kim lek ban pendek program. Kilet hat assignment ke jong oblay. Kilet hat jing pa ke jong try. Kilet hat jelam jong sibuk khoi. Haba kilet kibrio jong oblay. Ton ke di syaptin beru oblay. Ton ke jing kenyo. Namar ki ket ye ke jing besle utray. Namar ki ra ye ke khubor ke jong try. Oblay on pa kibrio jong oblay syapi me de gasnam. Syag snong jobi, syag balang ba pidan, syag yen gasan kibrio ke badan ye ke khubor na utray. Ndai ki wan pendek ki program niam, hade ki wan ke khubor. Ra ke khubor na utray. Usama luang ilawan ban. Ngalawan banwan pendek ji syakri hi jong jese la pelong ke jese. Balai tu ini ke jingtmu. Ban berselek mu jese lawalam iki khun kiba ikok ban long sing kiba iman kiba don ni ke personality ban long sing henrai la peniang ngadu nyungut ki khun senrang la kentai samul lo hatu dang don khun syo menang don khun syo ulan ngo nomor bero nyungut ki khun apa ni kiba ikok ban long sing ublay kentai kargom jiet jong ublay ba jiki brio ke per utrau pet ye ke ba syapo umpet ye ke ba syabar pila ban iman ikok henrai la don hur kam don kada nur ke badan kam ka kam syakriya utrai ublay wa ke beri bugum ke da nur ke juni ke singi ke bakat do haleluya hari kita udan sewai up lang berat wang ini mesyong tak na wan mau lawalam yo David na ke jaga up lang berat uni kena masan i ibah beri ubi tenan kena asam lalu utrai wong de uni pensleyo utrai la jir ke bomlong ke ba ke ba syakantat ke ba duk ke ba pojat jaga perte jir ke bukum kita ke brio haleluya haleluya dan bring jobi hak ke snam memang dah utrai uka ban pick up be ban simker pang be ban penan kang be ke sni ke ba khadu haleluya haleluya usama lushime ka reng pen sele bat ke chimpen sele kalau tu u David agak kasih, bat nadu kata kepor, mensi muku ulawan jor. Kalau kita berselek kita jor, how David nadu kata kepor, David ulah kelalong, anointed musician, enam tem unang dry, anointed musician, anointed singer unang dry, enam tem bela berselek. Nadu kata kepor David ulah kelalong, anointed warrior, unang elet ma bela berselek. Ulai khonia using ke dengem ke merakhla ke betul penjar ke tenon ulai khon bau Goliat ulai tem ke dimeslek ke soy ke pet nadu ke pau la karalang anointed shepherd nangap lang brad la prislek nadu ke pau la karalang anointed leader ki brio ki bod yo sakram adulam ke dabram ke jenjar ke dok Kau sem jeng ki bor ulong nong elam joki namaru dulu nong elam belapan selek. Nado kita kepau David kulalang anointed king umpat syong agak sugis iem hari ulah deus iem belapan selek. Anda ya usol ke kerta balai posnem jong David kirang ba teman basan kiwan syahadaran kiong nado dalam iem usol demi bos elam utra belapan i ba demi balong iem. Lapan selek yo David de ko umpanyang gabak kentang. Kacimpen selek, umpanyang gak kentang, kapelejeng hangi kacimpen selek, gak jur jum masih bakut, haga jum David nama gak dur jum kacimpen selek, masih bakut, haleluya, haleluya. Kita Exodus long malai po, kot arpu ter, hadu lai pulai sepulih mafi hang to, utrai keren Samuel wang, utrai keren how Moses wang, sim hami ia kajing ubi bakordor. Sima mega jibi bakodar naga mir bersmur sans pak shekel naga sisia batiang shiteng nagata batiang shiteng nagata arspa san pau shekel bat ka kalamis batiang arspa san pau shekel banaka kasya sans pak shekel kaba karkum ka shekel jaka kentang banaka umpnyang ulip sihin menthau daka yaga jing yaka umpnyang bapensle bakhot yaka umpnyang bala khleken kum karukom apot kiri kalong umpnyang bakhot ikaban persle kalong ka holy anointing oil ublay butai Moses ban penkre ban penlong ban snaya kene ka umpnyang bakhot bakentang holy anointing oil daging sandali ingredients
haba sim kolom ke jing iwi ba kordo sim ka mer ba snor sim ka sisia ba tiang kalames kasia ba kompriang olip Sauduli ke jing khle skemar ke jing thau shekel ka ba khndiat batla the igene la punjau igene la the igene ke jing sle sauduli ha saujat shakmat ha ka shihin ka olive oil the last portion ingredient ke day ka olive oil hallelujah sanduli ke jing khle ban yo ek umphnyang ga ba kentang baraba pun sle ka don ke impact ka sing mi na ka de umphnyang kamir udah kerja plan lah khnyot yo ai gajing ibi mir la penan kam ke bon ke bental la penan kam ha ka pen bah pri ke estan ri banai la pen ko de ke mir Hilu start na riming you when you sal wai ke jingai so jisu ke mir ka balang smirna ka kren ke mir ka kren ke jing khnyot man yo ke jiubi ka mir ka kren ke brokenness ka kren ke jing luet ka kren ke jing tinjo ka kren ke jing e ke di sak khnyot ke di sapen wet ha ka jing pen sle o mesti ko kan ke jing pen wet don ke brokenness don ke jing pen wet ka jing besle haba ka tu ke jing besle ka pen wet ke riu e rang donot kapan bite ke donut mau ke besle hallelujah o ka cinnamon ka jing sle cinnamon sisia batiang ka ding cinnamon ke gi yeng ba jrong ke ding cinnamon long ke ding ba jrong lai pau put so pau put ke ding jrong jonki ka ba yeng be nang ni la yo ikini snap ding shat jing shat pen kam gum ke dawai kaya ka jing bersle ingredient semua ka jing khle hangne ka jing bersle na ka sisia batiang besgor ka kran ka ta long firmness uprightness ka jing yang back ka jing yang scam ka jing yang back ka jing yang scam habatur ka jing bersle ka don ka jing yang back ka jing yang scam triang ka nongrem jinget mlaban pan khi ka jing back ka jing em ka jing bersle ka pan back yo bakin riang Peniang baik iki pergi jinge jeleki yang scam triang hallelujah naga diga ding la yo iki ni dawai penan kam ka rijikum ka jing set barki pergi jing penan kam hallelujah dan sekali ke jing khle hangne ka kalamis se pareng kalamus kini ke diga jing thong ke ba rong jengam gum ki phlang ki ba man ki jaga kti khambon kimi sentio ba stem bara Kaliar juga itu kirim kerja umphnyang dawai. Andala di jandi porkhek jayu ki no ki dem kemala di ke porkhek. Kini kalamis ke keren kita ka humility ke snowred ke jing senang ke berat. Layo ke jing thong ke kini umphnyang na ke jaga ke bam ilamudo ke jaga kti. Kira kesentir kepada umphnyang hallelujah. Tanpa berani bi pilong ki brio, ki berani ke jaga kalong ki suam ke jaga kti. Mi larkam. Hari don ke haba utrain bersle ada umphnyang ke jumlah go pilong ke larkam. Kadi surit ke humility. Haba kawan ke bersle ke impact joni ke kalamis ke jing surit ki brio ni bersle kadang ke jing surit ke humility. Hallelujah kadang sebagai jing slay ane ka kasia asan spa cikal kasia hane kaniri ke jat plan jing thung udiang ba kinja serop diang jernam ki po sentu stem balapan kami ngiri kinja dawai la jong ki por men swagi den ki ting ki jukom bakalabam jiki bren rindala shiming ni ki kinja umphnyang galong dawai kaya rap sibone ka jing terkhong kaya rap sibone ka met ka phat kapan khani ka bormet nang ta ka wengki ki ba rung shika met kani ka jib sle ka dona ka ka inner cleansing ka jing pen khori ka shapo ka jakhle ka jabo ka no ka bor por thai ka ban rung ka priya ba ka tur ka jib sle ka pen khori ka jakhle jabo baro na ka jim ka jonki la jibu hayeng igane ka la pelon kam ka kum ka dawai ma teng ha ka jib bakala bam ki jing sitom ka long ka bor dawai ka keren rui ke healing ka jingpen khia ka jung try ka badon ha kane hallelujah ka jiper slay nanda sakawai ka portion ka bakam he ka sihin
yang olive la khle ke saudri ke jing khle ka olive oil ka kren ka present jo blai ka kren ka jing sup blai ka jing don jo try ka jing sup blai ka mixture ka ba khambo nang ni ka dei ka olive hallelujah habadon ka tut ka jing pen slek ka jong blai ha betul bisa ka present ka jong blai ha u haka ha gitu ki badan kita slek ha ka jaga bi senglang ha betul ki slek ka dan ka olive oil song ka present jo blai ka jing sup blai ka sensar ha ka jaga hallelujah Ken ka jing luet ka jing perslek ka jing mina ka jing perslek ka jing luet ka brokenness ka wan ra ka jing snow red ka wan ra ka jing luet madam ka jing jam nor ki jam jai ki prio ka wan ra ka jing luet ka jing jam nor ki prio ka wan ra ka jing ka bet ki yang siam tren oh ka nong ka jing ka khu hallelujah ka bri ba ka nong ka jing ka khu ki nong ka jere ka jan bru try nang ta ka ka jing snow red ka jing snow red ka bri ba mar ka jing slek ka jing sima khod hallelujah hallelujah try ka ga slek jone oh ga ga jing pen kya ka shapo ka in cleansing ha ga jing pen slek ga jing sima khod jong blai hallelujah oh ga jing dan ga jo try ga jing suk ka palat ga jing shampang bri bara ha ga jing pen slek hallelujah oh ga jing pen slek ka wan ra ha ga ya ga song jong ga jing ga khu hallelujah package of blessing ha ga jing pen slek ga jing pen dia ga lengkor ha ga jing pen slek ga jing ga bor ban sakri ga slek ka pli ki khmat kin jaman sim ka jing berslek ka hikaya ni hallelujah ka jing berslek hallelujah oh ka pen kmen ka mensim ka donor ka jingem dan ka jing kmen ka jing berslek hallelujah oh ngi ai ngo ya me ka try dan ki ba cry ka ba tumai ka try dan jing pen khia ka jing berslek dan kamba ka jing pen slek ka jing mensim ko ai ka ni ki ba slek ka jing try ka mu david han ka ski ki ba khado ki ban yang namar jo try ba namar ka gospel ka jing try jesus habaro ka ni ki jing khle ka jing slek ka krene ka bor ka jada ka jing khu jong blai power protection provision ka jong blai ka bor ka jada utrai wong wat sta ki bla slek jong adon ka jada ro ka jing slek hallelujah pa nga ai ngo ka jing slek blai ka jong ai ngai ngo try ka jing slek blai ka jaga ka na kom priang ka ba kentang ka ba toy ha ka jing jong ka ba toy na ka jaga ban blai jong ban pen ban pekitia ka lengkor jing ban ben ban ai ka jada ki brio try ban pen ka bor ki brio jane ka try jesus hallelujah ha ka kardeng ka jong jesus christ ong ublay Moses wat pen slek dakai ka met ubrio wat penan kam man slek kai madai matai ka met breu kari ka slek ba kentang lemni wat hakarukom jing khle jong ka wat thau da goi pat ndi bandan fake anointing wat misuse ka anointing ndi bandan fake anointing ro shu thau kum ka ni gur kam dan ki dang ki fake anointing di ba slek ka bala long fake shu pen ikum akum kutur kom ki pen slek kom kutur kom ki ma di ba slek fake anointing ka ji sna ki ni singi kalong ka ba kentang wat thar goi pat lemni ong try what you pen slek yo nong wai ka ji maham exodus life ho life lai jaru ba khle ka ba kum ka ni la ni jaru ba bu ka how nong wai on ot no kam de nam de ki bampat kalamot kam de ki bampat priang utrai kam de nam de ki priyo shabana kalong yang jo blai ka jim besle am de ban penan kam bakra ka jim besle am de ban shna ka ba isriem kum kata fake anointing there is no fake anointing haga yin ga jo try ima jo blai wat penan kam dagan ki besle ki nong wai wat keren di besle ke bampat kalamot bampat priang utrai ke bala kalamot la priang utrai le jimprem ke trang man shekri ke dan kam ia ke jimpan selai umat sembo trang aingo ime kan ke besle ke boy ke kamba ke trai sam ba kanai a khotsipo me pelong ke reng mum jukenda ba me besle ke priang ba tumai mala shem yu david mala besle ke priang ba kentang ngai ke po ke besle ke jor ke lawan david nanta komne ke trai ke sembo ko ke lang ke jismi baro ke basam ke khabar nam de ke buram nakam de ke buram ke jo try hallelujah ke besle ke lang afi un penen kam try se ba khado hakateng jesus christ amen amen